Ni ai ngu e yo blei bangi yo e kan lat so si sen pat anyo ban kieu kan ka yeng ka bakhu mat bakan tang ka jongo ni ai ngu e yo u blori ula ker ula da ula somaringi leng ba kini kisgi ki bangi kendu sibun ki jing e leng ba kini ka klam ka balen shop ya ka perthai ka ri ba ka jala jongi ublei unyarap ingi leng bakan ni kapor ka jing syakri ka jungi kiai barok ki bangin pendap kan long man thau buram nagam ta ka buram ka jong u ka ting ka jong ublei gong a tu ai ngu au trai tu khat karpat ya ka kerteng jong u tu penbena yi ka jing le jong u ha padang ki kenja benriu tu ruai u tu ruai ki jing ro u tu ya grand shapang ki kam ki ba phla jong u tu le thau buram ha ka kerteng ka ba khu jong u ai bakan kemen ka dot nun kita ki ba wat yo trai tu wat phi yo trai ba ya ka bor jong u wat ya ka khmat jong u hala ka sngi tu kan mau yi ki kam ki ba phla ki ba ulo le ya ki jeng phla jong u bat ya ki jeng bishar ka sintur jong u ali tungin yamani bat dem ngon tungin ya dem kho siu ha khmat utrai nong thau jungi na ba ulong ublei jungi ban yilong ki priu ka jap ka phang jung u ban kilang brot ka kti jung u hagani ka sngi aba pindap ngap ya ka ktin jung u ngine duai ublei ubau pa jungi ubah beneng ni wan try kan ran khamat kis lajat ki ba khoi e ki jong me ban ai ngu ya me ablei kan ran ak ben ka sngi ka ba raw ba kan tang ka bang yo ban rung shi ka yeng ki jong me ban thau ya ka duan ka jing shakri ka jongi rai kan ran ni duai ya ka jing ya lam ka jong me na ba stang ha ba wai no ka jing shakri ka jongi yarab ablei kan ran bagin ngau ya ka sur ka tin ka jong me aturai kan ran ye baro ablei kan ran ki badan ha ka tin ka ba em ka jong me kenalong ablei kan ran ki ban kursan boringi ki ban ya lam ya ka jing em ka jongi ni duai ya ka jing ya lam na ka pas dang ha ka wai no ka jing shakri ka jongi pan kini baro aka kerteng utrai bu nong pen im jing Jesus Christ amen. Ini sedang ya kini kejing syakri kejongi daga bang ye ruai lang kejing ruai kaba arspa nyau pupra kejing ruai kaba arspa nyau pupra ngawan khomat jome atrai ngamnut banjan ngadon kejing long tungit kejing sngourem kaban jing is nei trai ngakerpat klem kerpat ngamla sya jing is nei ai go kenra ngan yap lam yo yaka ni ruai lang gitu jing ruai baro lai tli gitu khat ka jing ruai ka ba arspa hinyo bupra Awang aku ajomi atrai ngamnut banjan ngaton kacing long tungit kacing sorem kapan Jing is nei trai ngakerpan klem kerpan ngam lasya Jing is nei ai ku kera
Katugit at rayangan isnay ngapabangam lon andehan kapertay kang pertangan lapala panjokahong gamtay ngajuyos mensuwa panbentaru ngasno puji syukur ubud yang yakin nongpong bakrang tubud yang try tubud yang aru lempani tumam kipom rubalok lemken mau syuyaki. Kajing pulih nakaktiin kajong ublay hakane kanok paisngi kalong kabangila ban syem naga gospel kajong ulukas kalenong kabakhatnyo kidukhat arpo hadu kabalaypo kabenta kabaar kalong naga kitab Isaya kalenong kabasan pusan kadukhat henriu hinyo bat kabakhat ar tungi ngap ia kaktin kajong ublay de habalak li yu dagita ki parisi pandalanu kahima jong ublay kanwan ulayat huaki bad uloong kahima jong ublay kamwan dagabak mitu lemni kinom ong hakmi hangni lani hakmi hangtai nabahakmi kahima jong ublay kalong hapo jong pi barulong hagi senran kisngi kenwan ndapin kwa banyo i yaka waina kisngi ukon ubreo te phem yo pin yo iken batkin ong hapi hakmi hangni lani hakmi hangtai henrei wat mi no lemni wat but yaki nabakumba ka laili haba ka bana ka wei ka benta hapok ka beneng ka syai syaka wei pat ka benta hapok ka beneng kumtaru ukun ubriu unlong hakas ngijeng u rega de shuayu u ban sya bon ki e ru bat ban kentai ru yu u dakani kapateng benriu ti kumba kala long hakas ngi unowa kumtaru kan long hakis ngi ukun ubriu kilaya bam kilaya di kilaya syong kurim lap yapen syong kurim yaki tat anda kata kas ngi ba unongwa ula rung hapok kata kayeng ling menba kata ka jingslay kelawan ban
kala penjot no yaki baro kumjoru kumbagalalong hagis ngi ulat kilaya bam kilaya di kilaya tin kilaya di kilaya tung kilaya day Andrea kata kesngi ba ulat ulami no na sodom ublay ulapan hap slap daga ding badau kendok na beneng bad ulapan jot no yaki baro kumtaru kanlong hakata kesngi hakaba on penpau yau kun ubriu naga kitab Isaya kalau nong kebesan tu senang, riu nyo berkata, wat piau terai, kat badang lakban syem yu, tu kerpan yu, kat baudang hajan, tu bamanun itno ialah kelenti, badu riu bam hok, ialah kijingmut, tu un pairu syau terai, tu un ngausen yu, bat syau blay jengi, namar un mat. Unma par namar penmino hagabakmen onyalam no ru yapi hagabasuk kilomba baki lomrit kenyak yang penjam yalaki jingruai khmat jongpi baki ding keringkau baro kenya thapkti ublay un kerku yagaba puli bakaba shachkor nakaktin kabakut bakabakentang kejuu tonginya letlang khmat jong blay haki jing duai au blay ubau pa jengi ubah beneng utrai jongki met batki mensim ke jongi utrai jongka kam badu kli jongka palang Nyiwan bandem bangu atrai kan ran hakmat kis lajat kibakun kijame manaingu yame atrai kan ran nawam takani kapor kabakodor hakabang yo abalai kan ran panwan bandrung hakani ka ying kabakun bakentang kejame Rai kan ran malai isnei ban walam yangi kumni kum kabalang at rai kan ran bagin tei yakan ika duan kajing syagri kajongi bagin nyaro git pendan buram nyenyarwai kiai baro kiba malale pla halot ki jigem kajongi ngiem te trai kan ran hapedeng kanike eryong kabakhi perthai hakari baka perthai barokawai gajing khi kerthap kejongka nika eryong ablai kerat kalau wanru akan nika jelabat khamtam akan ni kanong ba kejongi nyiwa tetrai yaka khamat kejome Meyo i yang i ki jing em ke bangi dan ke ni ngi ke bangi em ke jing artatin ngi em tang ke jing pen siap ting ke jing pen sme re ablai krat ngi aingu eme namar melong oblai uba em bat melong mau siang ke jing pen em ke jongi Do kersan poringi atrai keran iwei po iwei banginam syapting namar memedon ringkat pagi yarap ablai keran pensan ya ke jenget ke jongi yarap yangi ablai keran baginyai wan ya ke khamat ke jome atrai keran kidak kisyen kipen i ya ke jing jan ke jingwan kejame trai jisu kenra bagak tin kejame ke franchise hangi ablek kenra bagi hima kejame ke dan hapo hangi yarap atrai kenra bagin penteli ke jinglang jingim ke jongi
Ong in pen coin abalay kan ran. Taka jingis na ika jome badakas nam ka jome iki jingtingit iki pop ka jongi baro. Bau men sim u jome un yo jaka abalay kan ran iki donut ki jongi. Bad abalay kan ran ngin yo snow. Bad ya yo snow ya ka sur ka ba meme yalam yangi. Nakaway ka sinjam, shakaway ka sinjam, nakaway ka sngi, shakaway ka sngi. Try kan ran, ki jing em ki jongi halakan ni ki sngi. Kem ya per te try kan ran. Na ki sngi ki jong unoa, at ki sngi ki jong ulot te try kan ran. Haka bagi jing snew, haka ni ka pertay ki la jalay, bagi jing baman kala nang karoy te try kan ran. Jisu meyo iya ke donut ke jongi atrai kenra. Meyo iya ki pop ke jongi, meyo iya ki jing trat ki jing duna biki ringkang ki jongi te trai kenra. Yarap yang i ablay kenra. Badai tang da ke jing ai ba ke jing it ba ke jome atrai kenra. Aka bangingin nge scam ame. Bangila balat siliang te trai kenra. Ong yo i syaka diang bat syaka mon atrai kenra. Ki samla serang bakentai ki klem atrai Jisu. Ki rang bak ki klem ki long keme ki klem atrai kenra. Balapin ki laken ting ki atrai kenan. Hakanika eryong atrai Jisu kenra. Oh lapen syat ya kejing mat kejing perkat kejong ki hadu bam jepsyo ke ke badai balle. Ngiwat ya ka bor kejing pensyat bor kejong metrai Jisu kenra. Yarap yang i ablay kenra haki liang baro. Tois nei ablay kenra bangin yo snow ya ka surga ketin kejong metrai Jisu kenra. Meyo iya nga ubreu ubam bede, ubreu ubapapat batungin. Topen kod yang atu tang hem atrai kenran. Darunga dingu mensim ujame atrai kenran pen kod ikirim yang sentul kejanga. Pendon kam yang atrai kenran tangkum kesurjing pen sawa abalai kenran. Bangin da yos ngau te terai kenrat yame batang yame hi atrai kenrat da kecing la ubri hundai baro da kecing ten sle umen sim jame shema atrai kenrat ya kapor baro jis kenrat kan kecing syakri kejangi tada map no i pop kiringkang kejangi baro nama jame ngipan kini baro aka gerteng kepada dan bortam Jong utrai ba unang penem jungi Yesus Kristus. Amen. Kani kapor ngin pendap ikam joka balang. Ki para bengi biye baro. Ngi ai kublei ban ngi pediang sobhai pi bei Syagani kejing syakri lang kejongi oblei kum kebalang. Ni sumbah sibon ru ban yui bagi don kibai ki para bengej na kibai ki balang kibai don rengkat bat ngi kejing seng. Oblei un kerku yengi baro. Ni sumbah sibon ru ya kejing don rengkat i teman besan Dr. Kiki Marbanyang rengkat bat ngi kejing seng man lagatiyo. Ngis ngoburom sibon ya kejing don rengkat jong pi memesan ban ngi kirpat ba pin sobha ban tuai penkentang ngi kejing aingo la sibet nda la dei kepor kejing kublei ke bagarpang kalong yai rangba balang jongi Dr. LKG iba la penbet ba in long unong kren ban sam ika kubor ke ketin ke jong blei kini kejing seng Hapring jongi kum kabalang. Ngidwai bau beli un pensait bor yepi bagaji un pendam daumen siem jong u bagajing sana ke ketin ke jong beli kan long ke jing bam bagan jaman siem na ke benta jongi lang baro. Ki jing penbena ki long kum di. Ke kelas suspension
kan long biang menta kejan bit agapor saubeji hangni hijing meni ki program jingi seng hagani kesni bat hagani ketiyo kilong kumdi menta kejan bit ke jingi seng gentei kandon ke jingi seng duai nagabenta ke NEI CCWE kamut nagabenta ke jingi seng gentei jong ka NEICC nong yalam in long Mrs. J. Karsano chairperson nong polis sedang batwai Mrs. D. Siang Long ke jingi seng samla inong polis sedang batwai Mr. Ricky Shempang Kong Lam padi nong kren in long Mrs. Badari Kinti nong kenri halor ke topik ke jing shisha hagani ke miet balang arhu fratering in yo snow ye ke wei pat ke subject miet balang ke baong how Chris nila yo ye ke jing sius pa bat ke jing mam ye ke jing palat jongi ye ke bala sim na ke sitiu pol siginong Ephesus ke lenong ke beningkong ke dekot ke bakat nyo bat bala pia ru na ke team ke jing don ke bangit how Chris ban kren ye ke subject de wei ne ki riurang ba jong kabalang i Dr. Don Kupar Lingdo Iban polis sedang badwai hakini kejing seng inlong Mrs. Iban Wanri Marwen. Hagamit sinsa jan sitrik ubnai me ngin yo ikejing seng dwai. Inong polis sedang badwai Mrs. Jennifer Marang. Bad kamat jing dwai kelong nakabentang ke Christian Home Sandi. Ka singiu try arterik ubnai me kedika Christian Home Sandi. Bad inong kren hakabalang ilong Reverend NM Yang Rai. Ngikir pat iki osus bansawan ra iki jing aingo badi teman mesan Dr. Kiki Marbanyang in duai ban penkentang iki jing aingo ini kilong jing penbena Tong dia pendam bijing duai. Kuk pa jungi ubhabneng. Ngai ngu ta kana ka por ba kodor. Pangiyo bandan na kana ka yeng ka ba khu ka ba kentang ka jong me. Wada pedeng ka jinglong jingman jong kani ka jela kari ba ka perthei baro ka wei. Da ka jingwan jong kani ka COVID-19. Ngai ngu yeme bangi dangla ban wan kumni kum mangilong ban don ban sakri ban pendon burom ye ka kerteng ga bakhu ke jome ngai ngu yeme ye ki ye baro ki jingker khu bamlale ki jing im ki jongi la kalong ki jing tre ki jing ta ki kam ki duk ki jongi malakar khu Shibu na kijing im kijongi, barap pedeng kini kijing akarku kijong me, ngiwan ban walami kini kijing ai kibarit kijongi, topen kentang try ki, bakin long kibabet, ya kaban pendon kam, na kabanta kakam bat kaburam kajong me iya ulay, kan mau try la kajong kabalang kajong me, hang ni hamauro. Kam tami pastor rengkat baka komiti balang hi baro kawe ba me menang ai bore ki bagi nang la ban penyai be ye renti ki badai baka kam ban penteluni ki kam ki jong me bara pedeng kini ki jing penwit ki jing long jing man ki bengi don na gane kapor nang kar khu ki rempe ying jong ki parbangai ki badon hapo jong gane kabalang Bakin dangla ban ai kamba saka kam ke jome kum juru ban ai kam tam ye ki donu ki jongi don karu balo jong sakri jome uban sa sami ka tin ke jome hakane ka po ka ban long ke jingker khu na ka benta ki jing im ki jongi pendap atrayu dauman simba khu jome Nang bagi ki ban mi na ka centur ke jong kin long ki bala kerku na ka khet ke jing isnei ke jong me
Semewat rai gini jingkot kerpan, jong ia kene kapor, haka kerteng ke jong Yesus Kristus pan. Amen. Ngin tengpat yang kejeng syakri kejengi, da kabang ya ruai lang kejeng ruai kaba arspa san puwei, kejeng ruai kaba arspa san puwei. Ku nong pen im uba ed, medon bor ban pen bhapat, awat syak bakin yap baro, tu pen mi ket sentiu pat, atrai ken mau, jengerap kanwan name, a ujisu, trai kejeng tung. Yau slap hangi tu the baka balang jong me baro kan seiso kerhai yami atrai ken mau jing yarap kan wan nami nginyar wai lang tu ke jing ruai baro sautli ki dekat ke jing ruai ka ba arspa san puwei. Pakin yang baru tupen miki setiupan atraiken mau jing yaramkan wanami Apaman kajing ya ini kijing duan rusip hem panang du nang tu jing palan kapom ruban kajing Kan sei so ger
Kublai teman basan ya gitu ki kentin ki balapan pau hagani kapor ya ki kentin kerku kerdok ki jongpi Kublai shibun ru ya ka program committee kabla ibet ban ai banta biang yang asa shisin bangan yo ban yeng nakani ke jaka kabakut pat kabakentang Kublai ya baro kiabla kersyan ke jingduai hakapor apa deng bangadang penkre ya kani ke khubor ke jingnya selok bangin yo hagani ke sengi Kublai undon rengkat lang bat ngi undon rengkat kerpang bat nga ngalong tang unong pensawai ke ketin ke jongo hakaba ngapen kre ya kani ke khubor kai ke balabat ya ke jingmut ke jing perkhat ke jonga bat kapapen kan mau yang bah ke jing shisha kene ke tayo kabal lent no barok stayo bat kani ke sengi ublai kabalong ke sengi ke baju penkut banyo ya ke tien belai kalong ke jingnya sing district ke jingnya sing yalap jong ke district Putmori Henry namar ki jinglong jingman juga ni ka perthei ngimsim lala kom ka district hi barok kuwe ban pelong ki jingnya sing yalap ki sengi po ya badru ia ka jingnya sing yalap haga sengi ublai ta kalong kenjat ka bangakwa ben sengau pi ka balabat ya ka jingmut ka jing perkhat ka jonga haga por bangapen kre ia ka ni ka kubor ublai unyarap Ublai un kurku, ublai un keren lang yang ibaro nginya duai. Try kan ran, sesisin ngawan pandem krup, hakamat gis lajat kijong me. Miyo iyanga, ubreu ubatlat. Miyo iyanga, ubreu ubaduna. Miyo iya kabasyapo kajonga. Miyo iya kabasabar kajonga. Mi ka dot nut ke jonga ke jingmut ke jing berkat ke jonga weng atrai kan ran ia ka paman barok tang mame de geding lei ke jome ai atrai kan ran bangin snow ia ka surga ketin ke jome atuai ngaker pat kini barok amin ka benta ka balabat yanga bat kabala yalam yanga kum ka khubor kum ka nongrim ya ka khubor ka bangin yo ban sngau hagani ka sngi kalong na ke kitab Genesis ka lenong ka bakhat khandai ki dekot khanyo arpulai hadu arpun rio Kanyo arpulai hadu arpun rio kiktin ki boong kumni badanda kilala yalam sabar yaki uloong to the pet yap no me to what me kertiang din but to what sange me hakap bentha barok to the pet yap no shauta ulung ba yo on indo mami kasngi kala dhangmi hal shalor ka khandau hamar ba ulot ula lejso hasor
Kumta utrai ula penhap slap halor ke Sodom bat Gomora dau kendok bat dakading na utrai nabning. Kumta ula penkelon tiaw ya kita ki nongba bat ya kata ka pentor baro bat ya ki traisnong jong kita ki nongba baro bat ya ki ai ru ki ba mi naga kendau Henry kat ngajong ulat kalak mi kertiang din nasadin jong u te kalaman long kapaya maumlo te kalalong kapaya maumlo sasisian ngan puli ketuk-ketuk ke bandri Henry kat nga jongulat kalak mi kertiang din nasadin jongu ta nasadin jongulat te kalaman long kapaya maumlo habapai syakasnong Sodom ni puli na ke kitab Genesis nadu kalenong kabak halai pat kedekat kabak halai kabaya thu yangi bagi beriu ke Sodom kilong kiba baman shibun pat kiba lepop sikat dari hakmat joblei bat kani ke jinglong baman ke jongki bat kani ke jingle pop ke jongki kalapen bitar yo blei baru blei ularai ban penjot lo ya ke Sodom bat ya ke Gomora kilong gisnong kibala pensno si kilong gisnong kibala penleran kilong gisnong kibam ting syo yau blei bat kilong gisnong kiba auria kilong gisnong kiba dap dakasi bat kesang bat kani kalapen bitar sikat dei yau blei haduk ba ula sim ya kesenjam baru la wengno ya kanu ke jing ngau halor ke jongki pat baun penjat no ya kini kisno ni pai pat der kumtu nakajuhi ke kitab Genesis kelenong kebekat pra nyo ipat ya Abraham ubreu ubau belai uit ubreu bau belai usyanya ubalong ukpa jong jingit kumno bau Abraham uyasat nakamenta ke Sodom balaban ongru uyasat namar uyo iya kejing bitar lep barus ngautu ya kabor kei kabau belai ula banle ya kasnong Sodomi barokwe parmlaban lenru udon kejing sngus yala ujong kunrut ulot sebagai ying kejong namar kata ulo wan hakmat jong ulai ba ulai asai nakamenta kani kesno kejing asai kejong kalong wala kesnong hi jan parok kawai kalong kabala benbitar pat kabala lepop pat kabambaman sikadeye ria belai lada don san pongut
Gibril kibabet hatu men penjot no ya kani kesnang. Oblay ula kular baulong kanlong kumta balada don santongun nganom penjot. Antau Abraham ulas ngautu wang atrai lada don saupusan ngut mendang penjon ublay kata kekentiru ulong lada don san saupo san ngut ngan pelan ya kan kesnang der ada Abraham ulaya san namarulos ngautu pakat daru kanumla ban yalam syaka jing pelaj im ya kan kesnang ulaya san nagamantaki saupongut ulaya san nagamantaki laipongut ulaya san nagamantaki arpongut barkadu ulaya san nagamantaki pongut batu dry ulale no namarom syam si pongut ruki long giba pensengau bah yaulay marabangi pet hakalenong kababon kalenong kabakat kendai bau belai ulap ha ya arngut ki angel man penjot ya kesedam ki angel ki jong oblay haki lawan geladon lahi ki kum Gibril Henry hakas nongba haki lentiba ulot u apa kerdap padu itu yaki amar ulot ulong ubariu belai ulai itu yaki bagi long ki angel bagi Gibril ki jong belai badu ulot ulak hot yaki syalayin yakini baro arngut bansa mit haying jongu hakabaning kong ki angel kem syam latre ya kajing terma kejong ulot kipin snow baka biang bakin don hang ni hapdeng genong ba hapdeng kesurok snong Henry namar ke jingker patjur jong ulot kilap benkong yaladi balik ringkat bad ulot syalaying syakaying ke jong ulot baru ulot ulap benkre ya ke jing kawai ulap benkre ya ke jak ya ke bam nagamenta kini ki angel ulapen kre ya ki jeng dan kam ki jeng ki baro baru ai ya ki ya ka bab hatam baru bakin penjat hat ban tia hakata ka mit hakayeng ka jeng barhabalang pen kre ya kata bakin leit ban tia Henry kensan ki shenrang jang ke Sodom kila kerkut yakayeng ke jang ulot kita ki shenrang kilong nadu ki samla hadu kirang ba wat hadu ki temenru bat kila dawa na ulot ban peni syabar yaki arngut kibawan syayeng jongu bakin yok le auria bati kata kelong ke jeng baman jong ke Sodom abau Sodom abau ulot ulap jale banyak saitnya ban penjajah iki banyak ai bat ki wai ki jeng turwa Henry kilap Pene bat kilot tur syaka jengkang kejong ulot ban penpat dan prai ki bat bakin sei
ya kita ki arngut ki angel uturai pada kata kepor ki angel ke jango belai ki lap penmatla ya barok kita ki senrang ki badon hangta haduk baki mla ban syamsu ya ka jingkang yeng jong lot ki mla ban syamsu lap penmatla iki lap penwir ya ka jingbat ke jing berkhat ke jong ki but dehang ni bagi angel kila maham ya ulot but ya ka yeng ke jong u baon penjot no ya ka sedam but udai ban mi kerke nakatei kasnam kila maham tenge baon penjot tiao yaka sedam berkuai Henry kita ki egi barok kilalong kensan haulat pakai yeng ke jengu badulat lembat ki kun kentai jengu lembat ke tengah ke jeng ulat kila mi no men step amda ka mon ke jong ki hanrei ha ka jing pen bor jing bor bat ka jing tan jong ki angel ya ki sabar kata ka senang bat katu khat ka benyo khanyo kala maham habalatan ki sabar senang da ka baong to da pet yap no me to wat khmi kertiang din bat to wat sange me haka pentha baro bat kilong iki bikin mare persya so to udong ring namar ka jingker pat jo ulat namar baulan no ka kerta bo no mlasu kilasya ba unet hakas nang hasawar ban pejap syata ban pejap baru nom kertiang din lengba ka pentha baro bat kat ba baro siyeng kidang pejap kat tengah ulat ka babut nasadin kalak kertiang din bat kani ka jing kertiang din jong ka kalolong persya ya ka jing maham ki angel bat kala maumlo kum ka baynong jong ka jing bam gongu jong ki jing bam gongu jong ka tungin pusan kam jeliu yakini ki kentin kalak mi kerjang din nasyadin jong u te kalaman long ka paya maumlo lingkot nyen pusan yakani hakil lightly kip hang kabaningkong ka jing eno yakaba mensua kadai banlong kabas kem kabandon bat ka jing benut ka jing eno yaki bela rim kanlong kabas kem jing mot ban le ya kata bat ka jing benut ka tengau ulon haba pet nilaban ong bakal long ka breu ka bla syate syakum hagi jing sngau bah jong ka perthei bat gamla ban syu eno ya baro kiai komtu klem da kertiang din ya kita ki bakal ale eno kata kalong ke jinglong jong ka tengah jong ulat badru habagi breu ki eno iki jinglong barim jongki dan naki ki benut ya ki jinglong barim bat ki kertiang din bat ki phai biang syakata kabalele no
Kecengah ulon kalong ke beriu ke padang sabat haka jinglong berim bat ke dok nut jongka kam kwa ban i ya kanong ba Sodom kabadam tak jing baman kalong kanong mi khmat yikitu baro ki basyate haka jinglong baman jongki bakiamla ban pelat yiki namar ka jinglong sniu namar ka jinglong baman oh ka jing brai ha ka jinglong jingem ha ka jinglong do ka ring bat yai ring sha Sodom bat shibon ki khon ki jo blai ki don hakum ka ni ka jinglong kila jano na ka ying ka jong kim i chu ban non ka ying ka jong kim la ban i ye ka jing baman la ha khep ka don ka jing khat rai ki benut bat ki phai dien biang ki shate shakhum ha ki jinglong ki bat snew ki ba penjot ye ki met bat man sem Long ye bak kanrei kini kisngi ki jing sneu ki jing di buat ki bah harukam ki bah ring nado ki rangba ki longkmi ki longkpa hado ki khun samla shenrang bat kentei bagi ta ki jing sneu ki nom tei tang bagi penjot yakamat Henry penjot ya kamen sim jong namar kata lada don mano ki bakum kita ki bayos ngau bat ki bamat ya kum kita ki jingyale ki don kam ning kong ban yo ya ka jing pen kendo ha kamen sim ke jong ki Kita banyak yang kecing pen kendo padu belai uba pen kendo bagi yai pen kendo haba ki yos ngau ya ka ktin ke jong belai kabar kalong ki jingkwa ki jong ki dei banlong baka dei nado ka men sim ke jong ki kloi ban pelan no ye kini ki jeng melen Bat bakin don ke jengrai ke pas kem. Onom la ladanam ladehi kam don ke jeng sedang ya ke jeng jam ke peningkong ban rai kot ban ya ki kam sniu badi ki jeng sniu ki jeng baman. Bat kita ki barok kinom la ban le klem the don hajan jeng utrai jisu rengkat bat ki jeng duai. Kinong syarai jong ke balang nado upastor bagi temen besan ki rung bat yai rung siki yeng ki para banget ki jongi ban kersiu ye ki khon ki jong belai ki belajar no kani ke pertai bat kecing kha ki kolong ken hap sedang naladi dakamon ke baskem Yen pai pat cakap ke benta kabau Jisu Ukraine haga gospel ke jong Lukas ke lenong ke bakandai kadekat ke bahan riu puar ke baong bau Jisu ong om don ubriu ubabu ialah ke keti haga jenglor bat udah kertiang din ubabin ya ke hima ublay Ngasngau kani kalau ka kentin ka bakren yang hilang baro ka ai ka cingte kular ka cungi baro blai ka ai ka commitment ka bangi don baro blai ni don hakanu ka kerdan kata ka commitment ka ba manga mapi ni pla hau blai hatungi longmo ki blai tilut Are we fully committed
hatung ilong kiba ay ka por ka jong ka kam ka jong kunrat nakawai ka tayaw siya kawai ka tayaw ni khat bangi ay khat i para bangen bakin poi siya ki jingaseng sngi poya ban ni ay kerpan ka thau kan no wo phi yêu kunrat kan no bangai yêu kunrat hatu phi bu hakmat ya ka kam ka jong utrai hatu ka kam ka jong utrai ka long ka priority ka jong i bar hatu bangi le iki ni da trai borba mo ya kata bangi ya utrai ba unong penem jungi uji sukres ning idang benut ya ka jengem ka berim ning idang yai kertiang din syagi jenglen ki besneu syo ning i penlap min ban be ning kong syagi jingdon kam jong ka jing im ha ka jing long do kam kren tangi baman bat ki ba don ha ki jing syate syakum ka kren yang ai pi hatung idang yai be syua yagi jingdon kam jong kam met ba ka jing long do ka jong a bang idang benut ban ai ka por syo kon rat bat bangi ud bangi yai bon kam kani kalong ka phang ka badong kang ka bakhat lang yang i baro ban pusan haladi shimet banom slam kini poi sya ka phang ka ba ka basu don hajan ka jingayai kambiang klem da pediang ya ka nadu ka donut bat ka mensim baro ka basu don hajingya seng hak khmut hak jingayai ka jonga belai ka badon kambiang klem da pediang ya ka nadu ka donut bat ka mensim baro ka siti ka baaru petras ka lenong ka baar ka dekat ka banyau ka yatho ingi baulot ulong ubreu ubahak baulot ulang ubreu ubahak bat lakular baka yeng juu kan long ka yeng ka berublei bat ka pa pensngau baha yau blei bala banong baka ngaulot kayait ringkat berulot haka jing yait lenti jongka kom ka nga ka jungu haka bala yo arngut ki kon samla kan thei kayait ringkat hasibon ki jing kendo hasibon ki jing ka jing em ba yo iru haka sngiban penjat ka sodam bakala kidang step ringkat barka yeng ban pet na sodam haka jeng penbor ki angel utrai bat kala sim ya ka senjam ringkat bat ulot banyo like im hanrai habang ipek pat nyo i bagat nga ulot kabut nasidin bat ka don ka jinglet tut bat ka jing sngo artatin bat namar kani kajing let tut bagajing artatin kadu kala kertiang din banjingo ya kabalaja kajing artatin bagajing bamko jongka kala penduk ya kana kajing laim bat kala mau melu kala dono ya kata ka kular kabalong kajing ayai grace is lost. Ni don hakanu kekerdan. Hatu kata grace will be lost nangan api. Hatu nginum pediang ya kejingai ke jongo belai. Namar ngiyoi ya ulot seperti kon kan thai jongo. Wat laki langat ban im hapedeng ka jing baman ka bakrau jong ka sodom kila light im naga jing penjot bat ka ba ino syadin yeki baro bat IT syaka jing im ka ba
kongo bat bap diang ke jing ai dah ka mensim ka basngongo kini kisngi ka bangi em ha ka partai mentaru kilong kom ha ka por jong ulot ha ka badan gerhai ki jing sniu bat ki jing maman ka jengkelai yang ai pi kolong hato ka ka bangin le hato ngenyai long artatin bat ki bam kongo kom ka tengah ulot ningin long ki bap pet yap nagi jing sniu bat ki jing maman bat tiangnya ke jing ai utrai jungi u Jesus Christ ka jing khat yang ai pi hakani ka por kolong watcha bakaya jong ka jing ai the period of grace kan le no henry dongen pediang kat baka jing ai ublei kadang don bat ba udang ai kerhai hakita ki bangai bat ki ba kongo yo udang ai kerhai hakita ki banget bat ki ba kongo ngin poi saka phang ka balai ka jing phai din no ni ka jing sin ti no na ka jing pin im backsliding habang ila rai ban buat yu Jesus Christ da ka ba ai ti thamai yala di ni dei ban don hasanda jungu hagi por baro ban subut teneng bat ban sule pentut na sedin henry bengin baik bat but sa persa kadang kabalong ka pansingat ka burom ka jong blai Shibon nangi lakhat nakawai ka jingya sengyalam syakawai ka jingya sengyalam kanong nangi ngilat sentut no Henry ka jingkhat kalong to ngin yaibot hakano karukam ngin yaibot ban ngin baik sa persa kadak rengkat bagi jingduai dei ban subut siteng lenti ban haidin no ne sentut no na ka jingpen em Henry ban bek sa katong kabalong ka jing im pam jugut ngadon ka way ka jing tu khana akani ka por kabala ja shisha bat kabala penlingo ya baro hakata ka por kani ka jing tu khana ka ong bahaka sama Olympics khat khandai spa khandai puar kabala long ha Barcelona ladon way unong mare ya ka South Spa mitar ha kabala don ka jing tengah ba un job ya ka ni ka jing mare thong ha ka semifinals ka kerteng jong ni unong mare ka dei u Derek Anthony Redmond u balong unong mare bakraw jongri belat kat ba udang mare endau lapoi marsiteng jong ka jing mare ulayo ulayo ya ka jing min sao ka bajur haki thiet lebong jung u bat ula kelon hamadan ha ka jing sitom ka bajur sakhendiat por ula yo ya ki nong yarap baki wanra ya ka stretcher ya ka jing thia ban shu ra no yu shaka jaka sumar Henry u Derek ula rai da kumway bau shim latre ban ra ya u hakata ka stretcher Henry ula yeng ban ula persang ban syureng ko sa persya kathong jong kata ka jing mare barhadin kan san layu na karen san pai ba alami kensan u wei u briu u balam mare show Derek hapdeng ke security ula break ya ke security pat ula mare show Derek baulo ong pem dan kam ban le kumni kun uta ubala le ude pa jong Derek yalau kun ubala iya ki jingjau umat Henry u Derek ulo ong empa ngadei ban pendem
yakani kecing mare ukpahang tau ong to kata ngin pendap yakani kecing mare ringkan ukpanang tau lapen sno yaka keti ukon haka terpeng jeng bat yarap yu ban ringko hakata kecing mare kendiat meter syuaban poi syakatong lani ka finish line ukpa ula pelat yala ukon ban pendap ya kata kecing mare henriu pusan hajar ngut ki pajba ki badon hakata ka lempung haka sama lempik sa basulana hakata ka lempung mare kila yeng bat kila ai ya kecing tap kti ka standing ovation Derek Redmond Sim layo syu ya ka nam jingjob Henry ula pendep ya ka jing mare wat lah ha ka jingpang ha ka jingjau umat ula kot jingmut ban ai ya barok kat ba udon da ka jing kersan ukpa ubadap da ka jing ka ba kraw ubala yarap ya haba ula mensau ka jing keli kolong ka ka bala pelong yo pa ban le ya kan ni ban mi ban le ya rap hapeding madan ban ila ka jak syong jong ban berwan ya rap yo khun jong ka jawab kolong ka de ha bau pa yo yau khun ha ka jinglong gordit bat wa ban pendap ya ka jing mare wat haba ulam sa ublay jongi ubaim ublay jongi ubadap da kajing bagajing isnay ulang kumjo habangi habangi ha lajot la mensau barabo yoi bangi yale ban poi sakatong uwan ban yarap yangi une ulong unong penim jongi Jesus Christ uba kraw haka jing bad ka jing ka jing keli yang ya pi haka ni ka por ka banginya berkat lang kalong kumno ka jing mare thong jong pi kalong kuno ke jing mare thong jong pi ha ke jing im ke jong pi ke ba man ka singi hatu pi don ha ke jing kordet hatu pi don hau puot ban eno ya ke jing mare thong ni pi dang benut ya ke jing im ke berim pi dang yai kertiang din sigi jinglin ki bas nio pidang be ningkong sigi jingdong kam ya ke jing em ha ke jinglong do ban pi benut ban ay ka por ke jong pi so kenrat namar ba pi bon kam palat ka jing keli kalong tu ni baro ni nyai long ki ba arta tin bat ki bam kongo kum ka tengau lot Ningin pet yam na ki jing sniu pat ki jing baman kani kalong ke jing khot kalong ke jing keli yang shimet pada pilang baro begini ki jing keli kena don hapo ki donut ki jing mut ki jing par ki jongi bah bagi mi na kani ka yeng ke coblai kini ki jing keli ken yai bat yangi bagi nyai keli ala dia padu belai unamino unkta ya pi unkta ya ka mensim ke jong pi barlayu ya pi la pi ahap la pi or la pi jot hanrai pi dan ka mensim pan pendep ya ke jing mare thong ka balong persya kadak ya ka buram ban yo ka buram ku jung belai un ya ram ya pi khot lang yang lang baro kan ni ka por
Tongnya pusan hangno ngidon nak ni kapor. Kabak gomno ke jinglong jingim ke jengi. Bau belai un yarap ini. Belai nak mentak ke buram ke jengu. Amen. Ni duai. Belai ubau kupa jengi ubab neng. Nyangu yame atrai kenrat. Namar ka ketin ke bayim ke jome. Namar ka kubor ke pamela ayah pedeng jongi. Ngilong te trai kenrat ki patlot. Ngilong te trai kenrat ki bapop. Ngilong te trai kenrat ki babon sin ngilap kertiang din. Bon sin ngilap benut ya ke jinglong berim ke jongi. Ngidon te trai kenrat ke jinglong kortet. Ngiyai ngiyai hap te trai kenrat. Yarap yangi. Yaram abalai kenrat. Ben skembat ben klanya ke jingen ke jongi. Tuai abalai kenrat baka jingin ke jome ke jingai ke jome. Kalau mi olaj nong ya trai kenrat. Maka tak kaya ke jingai ke nyai don bat ni. Bat bamen yarap yangi. Bat bamen kersan yangi abalai kenrat. Lerengi haban syupar atrai kenrat. Bangin poi. Syakatong ka balong ke jing penim ke jome. Gerku abalai kenrat. Ya kini ke kubor ke pamela ai pedeng jungi. Nipan kini aga gerting u Yesus Kristus. Amin. Ngin penwai no ikani ka jing syakri ka jongi. Da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka pasan spa henriu puwei. Ka jing ruai ka pasan spa henriu puwei. Ladap ban ruai ikani ka jing ruai ngan kerpat I pastor ba inbu aki jing duai bat ban pelat ini da ka jing kerku penwai. Hai kunong yai wer blak lus lai blat hai ngap ke jing khot unong ap lang brot yami un penim yami un sat par ya utuh pediang kloy wat ben slem yo jot ngap ke ketin jong berkat jing isne namar ki pop jong me usha ke ding pna jing ma bacanai jing embam cukut yame uterwa lasiu kekuna daki ketin bajam da kabasya slem nong ap langbron khat yame da kabasya slem daki ketin bajam da jing uang tuan hanga ngi ruai lang tu jing ruai para sauk likit khat ke jing ruai kabasan spa henry puwei. Nong yang Saka cheng kon unong am lang rong yami un pen yami un san par ya utopian wan penslem yon jong da kiktin pacem da kapasyasem unong aplang ron ukot yamin da kapasyasem da kiktin pacem Tuhan hanga mentah
udang kon baleng sa lamila jasem katakan asem dalaka jaya yamila siuspa daka jing skoven shaway bang la shem dakik tin bachen daka bashaslen unong amlang ron ukot yamin daka bashaslen dakik tin bachen dajing iku tuan hangat ngap kakin chong berkacing isle namar kiponi usaha ding plan jeng mambacan jeng imbang cukup ya be uterwa lasikatuna dakik tin bachen dakabashaslem unong ablang ron ukot yamin dakabashaslem dakik tin bachen dajing ibu tuan hangat wandakalan rin lenti pasisya rumda ujisu ulong kajingkang unong ablang ron yami udang kon wanlan milata sat manuan song dakik tin bachen dakabashaslem unong amlang ron ukot yamin dakabashaslem dakik tin bachen dajing iku tuan hangat tungin duai au blei buk pau jongi bahabening ngi aingo yeme namar ke jingdon jong me lembat ngi hageni ke jinge seng balangim la bandon ke jinge seng yalap joga distrik ha ke balang ke ton masar namar ke jinglong jingman jong ni ke perthai nring yo sngo ke jingelap nagahtien ka ba em ke jong me ko try kan rat lingba ke nuksa jong ka lok ke jong ulot ya ke ei ke bangi de ban kiar ha ke jing em ke jongi yarap ingi ko try kan rat bangin yo jingi kaina ne banginum kertiang dien syaki ei ki barim badru basisin bangilabu ke khtia ka lengkor nginum randien nagata badru bangin don hajan ke jingai ei ke jong me bad bangin pediang ya ke jingker khu ke jong me ngiai ngo ru yeme ko try bamela krena preng jongi lingbau syakri jong me bangi da kerpat bamen ai ba ko khubor kan yo bentah gi do nu jing im gi jongi bad kan long lam lenti ka lam prang nang ne syakmat tukur khu lo jong syakri to nang ai bor yo u bau nang yalap ek htien ke jong me tukur khu gi bentah baro jong jing syakri bangila ai shame ki jing ruai ro ki jing puli na ka htien ki jing duai
kijing ai jing iska kam ke jong me baro ngi ai na do ka do nur ko trai ho ngi so kemen ru ban yo sngoy ke jing roi jong ka balang ke jongi ha ke jing ai jing iska kam ke jong me to nang kur khu ko trai ka rat banginang roi ru ha ke jing ai kimen sim ke jongi na ka benta ka buram ke jong me to kur khu ngi lang baro ha ke ni ka por kum ka balang ba ki wei ki para banget ru ki bam don kerteng balang bat ngi rei ki bajuan ban ye so bat ngi na ka wei ka teo sha ka wei ka teo ki jingker khu ker hai ki jong me to ai bikin long halo jongi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru ha ka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi Jesus Christ ka jingai e ke jong Jesus Christ bo utrai ka jingit ba ka jong bleu bo pa ka bana bom jukot lembat ka jinge selok ka bat hyang ka jong men sem ba khoi to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat ru bat ki reunget ka leng satla ka perthai menta bat shaduki arta bom jukot ru amen.